Halo perlo kene kene kecing ruai ke baar dan ke kocing ruai. Jong balang Presbyterian ke nambar ke baar ke bala long haukisi. Ka kendau long ka jong utrai jing dap kerhai de jong ka petai bat ki priu ki long ki jong utrai ki pat ba kanong rem jong ka ulaseng hap deng ki ka duriau hajing slay upen skamba ya kangish ngan ban ken mau ei ban kêu sha ying utrai ban pai kumat nang ta halum baken tang mi ablay ei yo yang hang ta Rưu cút ca đô nốt bát kik đi bom ya tha cô ma chu bor shaka ba tha la chu pai smai da ka ba shu ko Jinker kuna utrai unyo ban kerkut barosaudong kahok dina ublay baim ka jing pen imba pen long Kapateng ben reu bajuat luken rat kalong kane ablay ujakop kiyadem ban shem ka kuma